Baroh u paidbah un sa tip ïa ka jingshisha baroh. Hynrei kane kaba ngi leh ngi wan ha khmat jong phi ka media. Sha phi ki paidbah, kam mut ban pynsngewthuh bakla ïa phi, kam mut ban ïalam bakla ïa phi, kam mut ban pynkulmar jingmut ïa phi. Ngim don ei ei, ngi don beit thik ka jingthmu jong ngi ka long kaba khuid, kaba bha, kaba ngin ïaid beit na ka bynta sha kata ka thong ngin ïalam ban pynkylla dur ïa ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi, ban pynkylla dur, ban pynskhem, ban pynbha pat ïa ka, bad khamtam ban pynwandur pat sha kiei kiei kiba bha bad sha ba kham bha shuh shuh. Ka kyntien ka wan na shalyndet kaba ong, ma me, lada me tip ïa ka jingshisha bad me sngap ïa ka jingshisha, men bam ïa ka jingpynrem. Dei namar kata ka daw nga sngew ba nga dei ban wan sha phi. Kum ki paidbah, kam mut ba kane kaba ngin wan ban ïathuh ïa phi ba ngan isih i Bah Ardent, lane ngan isih ïa ka VPP. Em, kumba nga la ong ïa phi bad kine ki paralok ruh, ym dei ba ngin mih noh na u Prah. Ngin ym mih na u Prah. Namar u Prah ngi ngeit um dei u jongno jongno. U Prah u dei jong ki paidbah.